In ka jong belai haba pipule ya ka sam ka ba khandai fosan ka dikhat ka ba reu bat ka ba nyeu ka ongkum ne ale to ngin ya mane bat dem ngon to ngin ya dem kho seo hakmat utrai nong thau jongi naba ulong ublei jongi bat ngilong ki breu jong o ngilong ki beriu ke jaka pelang jo bat kilang berat kakti jo kata gade ke jingkot yang abat ya pi habangiwan hagane ke yeng ke bakentang ke jong belai ke jingkot yang i kalong bangin wan ban mane bat bandem ngon hakmat utrai uba ublai jongi ubalong unong tau kapamot bangin ya ai ya kapor ke jongi ban penlek jingmot sipor hagaban don haki kejat ke jong jisu ban ngap bat ban syashkor ya kektien ke jong tinggi aingo yu belai namar kata bangila ban yo ya kene kapor sashi sinpat hagane gamit hagane ka Bible study tingin yawan da ka donot ka bakaman ngin yawan da ka mamanedem ngin yawan da ka jingkmi lenti ngin yawan hakmat jong belai ka negamit kat bangidang ya don ha ka ka Bible study rengkat bat ka donot ka ba piong try ngawan hang ne ha Bible study ngawan ha ka yeng bakentang jong me namar ngakwa ban yo ngau medon ban ong ayu yanga pi don kubor ayu na ublai yang ngabat ya pi kiba em hagi niki jok kiba hagi bakom gini kisngi kiba menta kai kaktin lane kai kaba ublai udan ban ong yang ngabat ya pi ngidei ban le kumno habangi em hagi bakom gini kisngi kan mau habab hiwan da kabakum kata ka donor ublai udon ya ka kubor na ka benta jongilang baro iwei piwei tengin ya baik namar kata bangin ya beteng ya kan ke subjek ka bangin ya keren syapang ka jing shania ha ublai kadai ka por ka badai bangin ya keren syapang kata ka subjek kadai ka por ka badai bangin penkan mau ya lade bangin yit ya lade la ngibo neem ya ka jing shania ha ublai ubangi syakri ublai ubangi nget ubangi duai ubangi pla dala ka sentur bangi ya o ngi syania ha o henry yo bakumno rakumno ka sentur ka pla ka donot kam nget setia lane kam syania tinggi lade ban ya keren kumto ngala ya pi gitu ginuksa syapang u Abraham ngalai pi kenuksa syapang u Daniel ngalai pi kenuksa syapang kegentai nong kanan kibreu kibabo ya kajing syania bat kajing ngai kajongki hau belai tementang ini ya point baik no syaka main point 2 ka main point 2 ka point ka baar ngin ya keren mentah ya kene ka point baar ka baong ki jingker khu bangin yo mat ki jingker khu ba ngin yo mat na ka ba shania ha ublei ngin ya keren ya kane ka point kato katne ngadon ban kedau Henry ki bon ba ki jingker khu ki bangin yo amat haga jing em jongi lada ngilanang ban syania hau belai ki don si bon ki jingker khu kita gi ba syania hau belai ki yo aban mat ye ki jingker khu habangi keren ye ki jingker khu pe yo don na pedeng jompi ki ba perkat jingker khu kamot kaspa jingker khu kamut kapisa ka jingbit jingbiang ka jingdon jing em handrei habangi keren ye ki jingker khu ngidon ban ong komne kawai hadin kawai ngan ai tang sau teli ki bon ki jingker khu handrei sau teli
ki bangadon ban kedeu ka banengkong ka jingker ku ka banengkong kalong ka jingsok lada pilan nang ban syania hau belai ka jingker ku ka bau belai ulapan krek ban ai ban te ha ka jing em jong pi kalong on te ya ka jingsok ka jo ha ka donot lane hapo jong pi ken pin mat ya ka jingsok jong ka beneng habangi pule nau Isaya arpun rio lenong dekat balai bat basau tongin ya pule naga Bible arpun rio lai bat sau ka ongkum ne men bat haka jingsuk bajanai ya uba penne laka jingmot hame naba ushania hame. Thou shall keep him in perfect peace. Haga pare. Men penyo hau yaka jingsuk bajanai. Naba ushania hame. Kot basau kaong to shania hau trai. Jiunom. Omdei tang teng teng. Shipor arpor Henry jiunom. Namar hautrai Jehovah don umau siang bom cukut. Thou shall keep him in perfect peace. Kata ketika blessings ka jingkerku ka meningkong ka bagian ya keren bamangabat mapingin yo mat lada nginang ban syania haublay ngin mat ya ka jingsuk. Bat kata kadeka kubor ka bau belai udon ban keren yangi haga bakum kaneka perthei ka ba don jingsok ha bagi pai shige jingja kaneka perthei ngiyo i baga perthei om i tikna ngiyo i ki jingyala thma ye ki jingkan at ka wei kari ya ka wei pat ngimtip nang nesa khamat ka ingin ya kendo galak bandon ke jingkerdo galak bandon ke jingdok galak banduan kanor kando ka krisis ka basyirkai ka bangin sa hab ban mat ha kene ka perthai ka khubor ka babha kalong ladangi syania hau belai u belai on ri jai jai yang abat ya pi ngin mat ia ka jingsok ka jong belai ha pedeng kine ki kenrom kenram bat kata ka jingsok ka ba u belai u ai ya ka ba u jisu uladep keren man la ka por ngi ya pule ya u yones khatsau arfunyo mo man la ka por ngi ya pule nagatu ka dekat ba u jisu ang ya ka jingsok nga ai hapi ya ka jingsok jonga nga ino hapi om kumbaga perthei ka ai henry nga ai manga hapi katang ide ka jingsok ka jong belai kaba enam la ban yo de ka jing start ka bangidon de ka jing la jongi ban le jieseng testa de ka jing la jongi ban duai de ka jing la jongi ban le yakine yakitai henry ya kata ka jingsok ngin yo mat habangi syania bat ngi ai tilot haba ong syania agamot kumta ai tilot pendam lot yala de hau belai ngin yo ban mat ya kabakum kata ka jingsok kan pi ha ka jing ya lenti ka jing em malaka sngi nganget ba pi kan do sibon ki jing lagi jong ki jing ya syam ka jing em ngia kendo ye ki jing pang ke jing sitam ngia kendo ye ki jing dok jing kerdo ngia kendo ye ki jing ya pher jing mot ye ki jing pat ki jing pra ngia kendo ki long yeng long sam jong ye ki kenrom kenram ki babon chat ki don sibon ki dau ki basyong nia bangi dei ban ngausi ki don sibon ki dau ki basyong nia bangi dei ban khuslai Henry lada pilanang ban pendem ban syania ban aitilot hau belai kita barok kin nam long ye pin mat ia ka jingsok ka jong belai ka basen syar ha ka dok not jong pi namar ka jingsok ka jong belai kam dei setia kum ka jingsok jong ka perthai jingsok jong ka perthai te ngimat ya ka dei tang ha ka por ba kemen bas ngobha
anda ki por bamat jing ka jing sok jong ka perthei kala jakno handrai ka jing sok jong belai kadai kata ka jing sok ka bawat hapdeng ki jing wat hapdeng ki jing le babon chat ka don ka jing sok ha ka mensem bat ban yo ya ka ne ka jing sok ka jong belai khandiat habaya keren syatang akwa ban pen ken mau pin nam la ban shu duai bat ong ablei ai anga ka jing sok jong me pin nam la ban shong ablei pendap yang ada jing sok jong me nginam la ban shu le bi kum ta namar ban yo ya ka ne ka jing sok jong belai neng kong manga bat ma phi kinong pop ngidei ban penti kena shwa bangila ya sok bat ublei ngila ya sok bat ublei kapamot bangila yo ya ka jing map ka jong belai hadin bangila experience ngila mat ya kata ka jing ya sok bat ublei reconcile with God, peace with God ka jing ya sok bat ublei mo hadin bangila ya sok bat ublei namar ka Bible ka ong bahabangila pop ngialong nong shun bat ublei habalong nong shun dai ban ya sok shwa peace with God enda habangila ya sok bat ublei dai hangta ngisamat ya kata ka peace of God ya ka jing sok ka jong ublei pinam la ban pan ya ka jing sok jong ublei lada ka dok not kampat ka labamon lada ka dang don ka pop lada ngidang kedup ya ka pop pinam la ban yo ya ka jing sok ka jong ublei hapan pen khot ialah de ban mat ban long peace with God hadin jong kata you will find the peace of God un pendap de ka jing sok ka jo haga do no jong pi apa keren ya kena ka bentang akan mau ya ka wei ka beriu kata ka beriu ka bakerteng ka Luisa State kenika beriu kalau ya kendo ya ulok jongka kalau ya syong ya sa abad utau beriu ubakala ya tho syong kurem bat hadin nang ta kila ya yo iwei kon kenthe ti uta ubriu udei ubariu belai bat kila ya kut jingmot ban Mino nalaka jongkari na Amerika ban lej ban trei missionary siapa Afrika kata gede ke jingkut jingmot jongki shikurem ringkat badi kon ibadang red kon gentai ti hakawi ka janmet lajan dei artat sakat tu katne sngi la ne tayeu lekse badai ban lej no satasha Afrika ban lej trei kam missionary Tekawi ka janmit ka barang pangat itanat bahaga sun beneng kila ya perkat badong des ngokwa ban ya lek bam ja ka ino shalom ban ya bam ja pangat shalom kila ya song kila ya shet kila ya krek na yeng bahadin nang tala ya lek ra ya kata ka jing bam shalom ba ya siang hang tu haplang kila ya syong pangat hang tu ban ya bam ja maka bat ulok jongka bat ikon kentai jongka kila ya syong hangta bat hamar badang ya bam jabha hamar badang ya bam bha hagata kapor layo ngau ya kecing lenyar jong weu kena kadon gawa hangta haga jaka gabaki ya syong bam ja kadon gawa nang tanah jan nang ta layo ngau ya kecing lenyar jong tau kena mar kupta utau lok jongka ula yeng nang ta ula mare ban pej gajayo bat makaru kala ya bot lang rengkat berita ikon kentai layo i yo we yu kena bau hap kata katwe uyak saj nang ta bat pertaban ya rap uang yak saj jan ngam jelop baru tau beriu naga jing isen ulalau ya laki jan bat ula rensit kata katwe kumno namar gajing klanjong kata karen kala tan yaki baraar bat kila yang ngam jelop klemi syo hadin katokan ne kenta balawan ki nong yarap kila la ban sei yagamet tang bala sei dagamet yap baraar ngot kalwisa kayam paj dok not
Ikon ni badang red iyam pat dok not. Mi na yeng da kajing keman da kajing sngau bah ban ya lek bam ja. Handrei dalawan pai she yeng rengkat bad gamet yap. Kapertai kadap da kajing dom bad ula uka bad sngau tho syo. Nle kumno. Ikon iyam bad iyong mai komai. Balai ipapa im keren syo. Kakami kaang kokon ipapa jong pila lek no bat ujiso. Ipapa jong pi iit yo jisu ide syakri jong belai ipapa jong pila lek bat ujiso syabenang. Ikon iong mai ngaruk ngakwa ban lek no bat ipapa ban lek syabenang bat ujiso. Kakami kayam pat dok no. Ngasya tu lengkot dia kata kajing cia hadin jong kata lasa riu kentai kajing dok kala terai haduk kata-kata sisin perkat la ban perkat ban ong ublei balai ule akumne kajing gasam kabaru belai kibriu ke badang pelan ban lek ban terai kam missionary siapa Afrika handrei balai ublei upencia akumne kijing mod ke jongi kibreo kimlong kum kijing mod ke jong belai bagane ka kami kam la syo ban sngoto ye kita ki balacha amdan mano bala ban pentingan ya ka kayam thang kapat do non kiem maga jingdok ka jingkerdo amdan syo batrai bakta amdan syo bapendapen biang haye ngasam kalahaban tray, kalahaban ketak, kalahaban belah, kalahaban penbiang yalade bat yalai jong ikon. Bat hapdeng kajing em gabakum kata, kalayai pendem yalade ban syania hau jiso. Enda hadin katokat nesngi kala perkat kumno bangala ban yang, kumno bangala ban long, kumno bangalong mentah. Kala perkat yalade bat kala sngau pela. Balai bangalong kumne, balai bangabiang, balai bangadap, balai bang ngam lei kat katoga jingja kabalaja. Kajing sngau si tang kabalawan lap agajing em jonga. Rengkat bat ini kon balai bangadang la ban duai, balai bangadang la ban em, ngadang la ban long kumne ko bangalong. Hadin bakala keli kala pusan yalade. Kala wan kajing mod haka bagata kajing mod kalong namar bangalanang ban syania hau belai bat de yang tanga bakam penslam syo kasyem yo kulam bat ya ka kot sada katho ya ka to kajing ruai kabala pen kelaro syaka ketin kasi bala thap hang ne kot jing ruai katho ya ka to kajing ruai this so sweet to trust in Jesus. Kat no thiang ban syania hau. Katho ya katu kajing ruai. Naga nambar gabalai spa nriu pausa. Kini ki kentin jong kene kajing ruai kidei ki balami na kata kabriu. Naga jing yasyam gabakum kata. Karwai bat gatho agan gajing ruai Jisu me ngasyania lok basisha ngalasyam Jisu kordor tang hame ngasyania skem kamper la ka eryong kawan ban be kamper la ka umsau kawan ban telep hame ngasyania skem Bat hadin jong kata, hadin katukat nepor. Kalvisa kaong yala ijong ikon gentay badang red kokon. Ngihap ban pendep mangi ia ka kam mission ka ba ublay ulakot.
Ipapa ila lej no syau Jisu mangabat mafikon yangin yami no nang ne bat ngin ya lej sya Afrika ban trei ya kata commission ban ya lap yau Jisu hangta klem da syapting klem da artatin da kabangej da kabasyania bat ai tilot hau Jisu kila ya rai bat ka konro ka ong mei yangin lej ya tu hakiwei pat ya u Jisu uba mangingi syania kila yami bat kila ile traina sa Afrika ban ya lap ya ke gospel ka jing pen em hangta ngaku ban i yang ta kata ka story kai ka bangamot banuan ra ane kalom ka jingker khu bakane ka briu kala yo mat hapdeng kita ki jing bakaya kendo namar bakala syania haublai kamat ya ka jing sok hagamen sem hapdeng kita ki jing ya kendo ki ba haga jing em jongka henrei ka jing sok haga mensem kayo ban mat tongin ya poi sya ka baar ka weipat ka jing kerku kalong kalentia ka babe kalentia nam sutho lekot dai kunta kalentia ka babe ladan syania hau belai ngin yo ia kalenti ka babek lane ublei on ya lam ia kalenti ya jongi bat ka jing ya lenti jongi kan long ka babek haka proverb lai lenong kabangia la lendet kabangia pule bahaman lagapor san ban riu ki dekhot ngi pule tongek kamoto syania hautrai dalaka donut barok bat wat syania halaka jong gajing syampang halaki lenti barok tu playo tu un penbek ya galenti ya jong me ken mau ladang ngim syania haublai kalenti kan long gaba kelany gaba koruk koram gaba kedor ngap ngan pen ken mau kumne lengkot ban syai kene ka point ngadon ban pen ken mau nadu bagi kon Israel kimi nari Egypt na Ramesses na kataka jaka balakot Ramesses kidei ban yaj haga jing shisha ban poi syari kanan ka shimpor tangkumba sau pausngi tangkumba sau pausngi kasimpor kalenti kalong gababet hadin baladep ban cross ya kaduriau gabasau yat bet nai pai sharum nai pai shaneng nai kelain nai wan biang sejo yat bet hadin badep ban cross ya kaduriau basau shwa ban rung sya kanan kadon gawak Jordan cross saya gawak Jordan lapoi bet hakanan kamdei setia ka bacenga bikin mau u Abraham ngidang dep man ya keren hadin ba ulami nakari jongki ur bat ulami na haran upoi sya kanan bat namar gadon kenem sni ulek hiar sya Egypt hadin ulek pai biang syari kanan kamdei ka jingya lenti ka bakalan henrei kini ki kon Israel pat kihapan yaj hadu sau paus nem namar bagi yak nyom ya ublay namar bagi msyania ha ublay namar bagi alek persya ya ublay namar bagi kenriang kata gajing mot jing berkat jongki lapen sakma bat lapen kelan yaki hagari klau lada fidon ka Bible ka ba pen i ya ka map jong ka jing yaj lenti ki kon Israel pin pet nang ta pin yo i bat pin i tamula ya ka lenti ya jong ki kon Israel la ban ong no la damot ban lek nang ne nuksa mot ban lek nang ne hakse rensyang mo cekaban yaj bet nang ne la poi nartiang la poi kse rensyang henre enda la poi nartiang kon syate senong ba mi sya jawai sayat syatai si kendong tuber sayat syatai sya menso sayat syatai mi biang nang tai na menso wan nang tai na nong jengi mi biang hanar tiang
pai biang sene samukla yat biang wa ecer kalenti ka bakalanya do kata-kata namar ka jing bom ka ngo pi ha ka jing yat lenti jong ka jing em ka jong ngiro ngimat iki jing ngimat iki jing yale ngimat ke jing sngosi ngimat ke jing thang ngi fel bon sen namar ublay ulapan bet ye kelenti ya jongi henry namar bangem shania ho ngis ngau start ngis ngau la halaka jong ka jing syampang dei namar kata-kata kalenti ya jongi kalong ka bakalan bat habaka kalan kalenti ya ngia kendo sibon ke jing ya kendo sibon ke jing namar baka kalan kalenti ya te wada hai bakan long kumta ngin bu ya ka jing shania au belai baru belai ni alam ya ka jing em ka jongi dan tang ka wei ka lenti ka babet bat kata ka lenti ka long bangin le ya ka mon ka ba kho cho bangin bot ya giden jat ke jong jisu on ya lam bet yang nginang ne bat ha ka ba kot ke jing ya lenti ngin poi sakanan beneng nang ta ka balai ka jing kerku ka bangin yo diang ka bangin yo mat ladangi shania au belai ka jingker khu ka balai ka bangin yo amat galong ka jing pen thamai bor ka jing pen thamai bor pi ha bangi keren ya ka jing pen thamai bor ha ka jing ya lenti ka jing em kristan jongi kidon ki por ki bangi ngau do bor kidon gipor gibangim snow la syo banyat kidon gipor gibangim snow tenat syo ban le jeseng ngim snow tenat ban pule bible ngim snow yo bor ban duai kidon kum kita gipor henraila da pishania ha ublai pin mat ya ka jing pen thamai bor ublai un yai pendap ya pi ublai un yai penram ya pi ublai yai pen slay ya pi da kabor kan nam don ka bakum kata ka jing sngo tlot ka jing sngo du bor ka jing sngo peja ka jing sngo thaj ka jing sngo luaj balai jesen kan nam don ka bakum kata namar balai namar ublai uyai pen thamai bor ya pi man ba phiki men step Pikir rengkat bergejing pen thamai bor jong belai kamen sim jong pi katrang yo belai enda habala amet piwan pai sayeng syuaba pintia pi dem gajing duai banong trai ngas ngongo ya me namar bangamat ya gajing don rengkat jong me mentakasni banda pila kibiang next day pi mat ya kata kajohi gajing pen thamai bor gajing em pi syakari ya ublay pi mi na yeng pi lek sigi jing trai pi lek ki school ki college pi lek shayo shahat pi lek shano hangno ba pi don pi long ki sakhi ki jo trai ki ten ki ba mi na ka sentor jong pi ki long ga jing ker khu ye ki we kadur khmat jong pi ka long ga jing ker men ye ki we ki ba do jing ker men ka jing em jong pi ka long ga nuksa ba bha ye ki we kita ki de ki kristan kiba mat ya ka jing pen thamai bor tongin ya pule no isaya sau phau lenong de khot balai phuei kanero ka de khot ga bagi ya pule man la kapor henrei kalong ga badon kam bangin ya penken mau biang ya lade sau phau lai phuei henrei kita kiba ap khmi ya utrai kin pen thamai bor kiba ap khmi ya utrai ngiladep ban ya batai ya ka kentin shania nado ka introduction ka jing lamprang baka kentin shania ka modro ka ba ap da ka ba khmi lenti yautrai kata ka de ka jing shania la ban bu da ka kentin shania henrei kita ki ba shania ha utrai kin pen thamai bor kin her sejrong da ki thap niang kum ki pukani kin mare bat kin om sngo thaj kin yat bat kin om sngo luaj enam don kabakum kata kapor gaba piong ngas ngau do bor enam don kum kata kapor gaba piong ngam ngau bang ban je seng ngau bang ban duai ngam ngau bang ban le kum ne ban ngau ban le kum tai henrei lenter bet pen yai mat ya gajing pen thamai bor ka jong belai ka bor baken jaman se ma gajing em jong pi kan man rem lanoro
Henry pinyai mat yaka nagawai kasngi syagawai pat hado bau terai on khot no yapi badong ko kon ale wan pai no shalaying ka jaka ka bangalapen kre na ka benta jongpi hado kata kapor pinyai mat ken lenter kisngi ia ka jing pentamai bor ka joblay pikan mau yo apostol Paul upla ia kata nagi Filipi lenong basau dekat bakat lai uong bangala banle yakini ki ai baro hauta ken uba pensat bor yanga Filipi sau kat lai ngala banle yakini ki ai baro mdei ka bor ga jingla ajonga mdei ga jing klan jonga reina mar bangasyania hautrai hauta uba pensat bor yanga ngala banle yakini ki ai yai mat ia kajing pentemai bor haga jing kabaman lakasni kata kala buka kade kalong ro ngamut manong kata kalong ro kajing yai lenti haga jing gajonga kemusyakari baret jong belai kapangadang la ban yai beteng ban syakari yo belai hadu gini gisngi gi bamenta kade kajing syania bad kajing IT hau belai namar badaga bor badaga jingla daga jing tip daga jing start gajonga nganam la ban yaj ya gini gisnam arphusan arphun riu teli gisnam bangalayaj ban yalap ya ka kubor ga jing pen gajong belai kabor gajonga nganam la ban yaj watang sisnam ro nganam la ban yaj riu deyuta ubayai pensyat bor yanga bangala ban yaj syania ban yaj syakriyo daga basyania haga jing penyat bastajo kata ga de jing kerku kabangin yo ma habangi syania hau blai habakum ta ga jing kali kabami kalam la mo bantit daga pisa la mo bantit daga kelur million billion trillion la mo bantit yakine ki jing kerku ki bangin yo ma Om don sebai haga pertai balak ban tit ban yo yakini ki jingkerku hendrai dei tang kita ki basyania hau belai kin yo ban mat yakini ki jingkerku nang ta ka basau ka poin ka bakado bangin ya keren ta kami ka jingkerku ka bangin yo diang na ka basyania hau belai ka basau kalong ka jing yai pendap penbiang ubelai kajing yai pendap penbiang uble tongin tho tang kum ta kajing yai pendap penbiang uble thi habasyania ha uble upendap bat upenbiang ye kijing don kam jong ibaro kata kalong kajing sisa ngamar sendong kum tale sedon na pedeng jong pi ki balaken mau ya ki kentin ki bau jisu keren hau mataya sendriu lenong bau jisu ang wat khuslai kai pin bam kai pin di kai pin ko pin sam mo syania hau belai ki sim peneng kim syam labet meno pi yo i bagi sim ki athong ki tep mo ki abet kim syam labet kim syam laot Henry ki yo ya kacing bam ki dap ki bet ki biang utiu lili ka pentor syam la rap syam la bet syam la ot Henry ukup ya kacing itenat ka bathau ya kini ki jan kop ki bangi kop ngim don kam ban khoslai tang ba kamot pan ban nai trei ban nai kta susong jai pede bakan wan hi ka mana kan wan hi kita kijing don kam ngihap ban trei ngihap ban kta ngihap ban pu ya ka kendeu naba klem ka ba mi sep menem yo ya ka bam tang ba om dei da ka jingla achongi ngi thong henre dei ublei uba penman ba ya kata ka ba ngi rap ngi thong lane kan no ka jing trei jing kta ha ba ngi syane ya ublei un penman ba ken ya ka hakasam ka balai punyau dekat balai haduk basan ke angkum ne lai punyau lai haduk san
to shania hautrai bat le ya kababha wat le ya kabasneo bon kiba ong ngashania hautrai tang bakile ya ka tu ya ka bamsap ya ka thok ya ka lebor ya ka nyon ben ya ki barit baria badok bekerdo kat bana ka sentur ki ong ngashania hautrai ka Bible kong to shania hautrai bat le ya kababha to shong hakari bat to be ya ka jing shisha mde ya ka thok ya ka lam ler nang ta to pen sngo bha ya la de ro hautrai te on ai ha me ya ki jing kwa ga do not chong me kamot le ya ka mon ka jong blai kabasan to ai ti ya la ka lenti hautrai to shania ro hao te on penlong yaka ladangi IT hau belai ladangi shania ro hao on pendap on penbiang ya ki jingdon kam ke jongi ka bahala kasngi mau ulatep ya ki ai baro khado lengkot ken mau ya ka ken thei nong serapat ngangai thi ken mau naka kitab benengkong kisem hagato ka story syapang u Elijah bat ka kenthei nong seraphat phikan mau kadon satang khendiat ko phniang ha ukolong bat khendiat upureu hakasang balai omdei baga jaito ban rap ban trei ban kta handrai namar kadon ganem sneu omlong jing thung jing tep omdon slap hagata kari la lot jing bam sa khendiat upureu hagasyang bat phniang au kolong sekendiat hagata kasngi katam ye gideng yap ban shet atpei haga jing mut jongka ka ong ngan tam ye kini gideng yap ngan shet ya upureu rengkat bat kade ka phniang las ngin ya bam manga bat ukon jonga hadin bangila dep bam ngim don ai show ban bam la lot ngin saya yap no hamar bagadang tam ya kita gideng yap 1 poi usyakri jong belai Elijah uong ngatangan ai bam yang ngatangan kalong gabae kumnon ai don satang ine kataru ngin ya bamang ngabat une ukon hadin le se katokan ne sngi mangiru ngin sayap tangan no om don cingba henry habakala pek yo Elijah kayo iba ulat telot balula tangan sisa kala pen ko ngo ialah debat ko ong to ngan krek ga jingbam bat men bam bat namar bakala ko ngo namar bakala shania ba udai beriu jong belai le se pimot mapi kanem kelis medeu balai me wan shane balai me poi shane hadin bakala keli kala snau tho ba uneu dei beriu jong belai bat kala shane hau belai longgat balong chia kat baja ngan ai ya ubriu jong belai ba on bam mangabadu kon ngin nam ya bam syo ngin ya yap no hadin katokan esngi enda habakala ai enda habakala pek yo tau pureu kasyang bat ko phniang hau kalong lot syo next day kila ya shet biang pat lot next day la ya shet biang pat lot kila ya bam hadu bandakut katakan em sneu kim syam la ya pi ka jingkar khu ka jong belai kam dei setia bangin kemi lenti bada ka bangi yo pediang ngin mat ye ki jingkar khu jong belai da ka bangi yo pediang nang no re nang no henry ki jingkar khu jong belai ki to de ha bangi ai seki we ken ma lada kan ne ka briu kam syam la ai show Elijah kan nemat ye ki jingkar khu jong belai upureu hagasang unlut no bat ko phniang kan rengat no henry na mar bakala ai kala yai mat si yai mat ye ki jingkar khu jong belai dan amar kata-kata ladang isyane au belai ublai un pendap un penbet penbiang ye ki jingdon kam jongi baro
Te wat nem khuslai namar kata wala dangi em haga perthei ka bakum kane ngiem haga thma ngiem haga perthei ka bom tikna ya ga balasai ka ei ga ban ja la sai la sisni ka ei ga ban ja hadin sibna ya den sisnem ngiem tep ka ei ga ban ja tang ka wei ga bangi tep ka long ublei jongi ulong bala ban shania tongin ya bu ya ga jing shania au tongin ya sange no hang to bat ngin saya beteng pat kan kata yau kabanuan ublain kerku yangi ngin mi nang ne rengkat bat kaktien ka jo ublai on yarap yangi wei pi wei tengin ya duai lang hagene kapor shwa bangin mi nang ne ban IT ala de ho blai lengba ka jing ya lenti ka jo